Hadian shi benai tam, bana kaliang kasnong mau marin kalakhang no ya utawa jong ke company Airtel. Ubadon hapo kasnong mau marin West Khasi Hills District, namar ka jing bamla ban ai ka jing syakri ki pait ba nong shong shnong, menta kasngi alpun rio tarik rempang, ki brio ketika company Airtel kila hiar sya ketika shnong ban wan ya kran penben. Ha ketika sngi la sakhiru ya kajinga don lang deputy manager ketika company uba kenkor war rengkat kinong yalam shnong ka shnong mau marin bar hadian kajinga keren penbed kila poi sya kajinga sngo thu jingmut bar sya biang ya ketika company Airtel ban plieno ya ute utawa da kaba ka shnong kala sngap ya kajing panpor jang company shibenai ban penbed penbiang no ya ute utawa. Nakaliang usor dar shnong ke shnong mau marin uba Brooklyn lengdo. Uloong balada ka company Airtel kamla aban penbiang ya ka network hapo ka nega por balaya kut. Nakaliang ka shnong kan syashu dalai leru. Lada nakaliang ka company kan kerpat hadian habut. Kum ka jing penken mau ba uni utawa Airtel. Udon hapo ketika shnong mau marin lakum balai sena mentah. Hendri ka basngusi kalong ba ute utawa umla aban aya ka jing syakri ki pat ba. Kamtam megi nong shnong ka shnong mau marin kabala penlong ya ka shnong mau marin ban khang tala sendon ya ute utawa haka arphau tarik lalungkot mentau senam hajar arpusan. Ye OTP 94 nang ta khamtam ye jong I ba I badai we ne gi manager ma manager ha ba ye dai ba ne Airtel utawar Airtel badon ne ha poch na mamren ji hoi sha nge ha gar potrik jong January nge la ga wan khang tala ha ba ye dai ba ne utawar ne tan hadin ga jing ye kren su thu jong I menta ga sni a phun trik ha kat bat ki ri rong ba jong ga chnong ba na ga liang jong ga company kala ai ga ya ga asuran jeng I namta ban sya biang ban pli menta ka si ban hadu ar phun tu jong match kata kalong ka asuran na galyang jong company ban hableng ka jing ya so thu jing mut jong I bat ki bor nya snong ba hapo jong ne hapo ne ship na ba gan na galyang jong ki kular ban pibit biang yo ne tawar kat kum ka jing don kam jong I kum nong song snong ne hapo snong mamren mar kum ba ka long menta hi ngio I bala palat lais nam ka jing don jong ne tawar namar ba kajing dan jong ne to wa hang na po snong mamren jong I kam ai kanu jing men toy nam ta jong I kum ginong snong den mar ta ka da hadin baga dor bar snong kala ya prakhat sani ba ha ba dai bat kajing ha ba dai bat ka senjam ya ka baga dor bar snong kala sim ha ne ka khat patri jong January ban khang tala sis non yo ne to war ten re men ta ka si ni smok men na ka liang jong I kum ki nong yalam snong po jong ne ka snong mamren ban na ka liang jong ki bru jong ne ka company Airtel kila kular hakmat jong I menta ba hapo shibnai kin pinbit biang ha ga ba dai pa jing don kam jong I kum ginong song nam taw ne tawar badon na po snong mamren jong I sibu la da na galiang jong company kat kum asuran ke balaya te mta kasi ya tho ya tar harengkat ki kot isla ki bala ngin na galiang jong I kum snong ila pinbit biang mta kasi bala da hapo shibnai la da na galiang jong company kamla ban lai ni na galiang jong snong ni ong ba to ba sai ba ngin khang biang ngin khang ba chis don ban nimsha hiru ban ailat ya jing request na kalian jong company ban ong ailat jang sa shipnai na ailat jang sa arbna nimsha shu hadin jong kan hadin shipnai hadin na kan nimsha shu ban bagen ai ka nu ka jing hoi nam ta ka jing kerpa ka jong ki nam ta ban sa biang ya ki kum ba kalong menta
kajing paela jongi mentaru mar ba harin kat ka asuran ke jongki kajing kular ke jongki ba hak hagen ke sipna bakin sale ha ga ba de ba kene